karo ngadi ka way na parang kita kicing siya pensya kibang sutu mo hadian pangilayo kicing keren ling ba i presiden rang ba icungi de na takadaw ni sungu pala tinu rang ba hakmat chublay ba hakmat chubriu ngamuan bat pensarong yanu hendengi keren ya kicing siya ya ke ka bangi ui kat bangi dang em ngidi ban keren ya ke ka badai bad ya ka badai kicing siya bakatahi ko kipad ba kan kentiyo ya ka long renyeng ya ka ijat ya ka buram chang kani ka chla ki khun ki samla chungi hanak nang ni shakman de na takadaw ngidang ay sim nakapor shakapor ki long kami ki long pa ki khun samla bong yong yang inya ya ka ni ka lenti na mangi don kam palat ka de ka ching don kam ka bakterki ndai bangi shukwa nila aban kwa aka Henry ngoong ni pi kam te taka ching kwa ka de ka ching don kam ro ka bakterki Nama san po atli mentang ila yad kisnam. Hindi ka chingklang ilang habi kren shekren menta. Nama balerang habi kren namang ikdam pat yu i. Ya kata ka chingkla ka bau pat bau ang nut. Yu i. Baka jakpo jangki babun. Lakni no. Kabha kabaday ban poy syo pat ba. Kumbang ila jukran na kaway ka meeting siya kaway ka meeting. Day door. Lapan biya yung padba. Dayway, ijan kerja siliang. Oo, ni sutanat. Ladadon ba ay kata kajan kerja siliang. Henday lara habak kabadan pat kajinga day pat kasensya kadar. Kamday ka bangiyo tang iway ijan kerja siliang. Kata kamday ka kamram jong unong mikmat. Henday ka kamram jong kinong mikmat kaday. Panyeng ningkong panyaday katukari. Pat kajat panriyo. Kabangi ngila don ka menta kajing ima kajing syarkay. Ki an ki bam itu itaw ki bon ka kum ka UCC kum ka CAA ki baka jing tmu ka dai ban pon ra ingi ka wei ka chat ban ka wei ka nyam ka wei ka tien ka wei ka tlit ka bangi nginum la ban pedang na mangi ka jinglong kerpang ka jingi kam dai ka bangi ngi jiet dai ka bau blai u jiet ka tien khasi ka banga ka tien ka bangi ngi yo hakan ka jela kam dai ka ba shoot long ring khat Henry ka identity ka bau tau nong thau a shanga shapi kumnongin dia kata ka di ka image ka jungi kata ka di ka jinglong tenrai ka jungi nginum la ban iben nyala ka jong ka bangi ngi don na malarangi iben yu nong thau lada ka ni ka riam ka bangi riam bamut ban pendono nginum la ban yepen ya kata Nama kani ka jinglong kerpang nganget scam ko kipat ba ki kun kin thai ka nga jaka ki long kami kinya menjur banga ba ki long pa ba ki kun samla ha ba pi i ngai kin ka riam piso try ne mi nga pat ba so try em na mga pitip pangadi ka kun ju kan ngari ngadi ka kun jong pi ngadi ka kun samla ju kan ngari ngadi ka kun kin thai ju kan ngari panganget scam ka ta ka di ka batte Hapdeng jonga bat jong pi te kum no pata atong ikloy bangin do no kay ka mo play wai ni num du de lay lu em bat ngoong ye pi kadai tangling ba ka jing sensha kadar ka bayu ijngai ka badon ye ka jing bet ka donut ka badon ka jing bet ka madu brio ka maju play ka ta ka jat jing sensha ka banon ra ka jing kala ka ban penhon ni ki donut ki jonga bat ki jong pi sa shi sil pat kata ka jingkermen kata ka jing do jingkermen ka jing baro on sala apan rading kong kata ka jing shale ben ka jing on sala apan rading kong ladangi ngi ailan kini kertong ngi jing bait ibang nila ibet na ka party na mangiyo iho brio ndey tang brio panang bastad ilong top ha ka jing puli ka jing ngi sngongo yo blay kata ka jing start ka bo blay an hay Dr. Ricky Ejesingkon Nalo ka jing start ka ba don ilong ko brio o pangila pan shanya badani ka jing kli nila yo ha ka party ha kini ki jing dai kam ki jingi ni thu ha ka kam ka pitep ni thu kum no pitep ki brio ya ka brio la ni yo brio ka dai ha ka kam ken ke ka ba ka don ha ka dono rutep pat ba on itu ha ka kam kan penpau ke ka ba don ha ka donon ba ni yo ha ka ni ka patang ka pamenta Dala ki chong ki kmat nilong ki eyewitness nilong ki sakhi banga ngets scam upat ba onya menjor banga bangi na kalian juga voice of the people party ngi dai kinong pop tambangi klem tok yu upat ba pan nginom tok
Manganget scam. Kelayu ya ke jingjit. Ya ki real rang ba ha ke party. Ki Emily ba ya cungi. Barok kini ki sangot. Habangin let syupat ba na do syua juga election Emily. Ni ong bandon rekat bupat ba ban ya kun. Ya kata ka ke kia ke shen. Kabawan ban ba. Kabawan ban taplok ya ke chat ban real ke cungi. Pang ni yui. Pi nampat ba ke bagi lale ki Emily ki cungi. Nado ka sim ka paningkong bayeng habarung hapte poy darba tauan. Yui nampat ba. Baro ki judan mobile baro si kata. Kau ni don itu simple phone. Hendai hadian kata kajing yoi kajing sawa. Baka kajing keren. Kita ki MLA naka voice of the people party. Nganget bun. Wat ki badan taki simple phone electric phone. Kadai nampak ba? Boleh bakwa ban pet. Kerja ayu. Hang ni apa yang dorbar tauan. Ka ka bakeren. Nama baro si kata upat ba jus ngo kwa ban ngap. Ya pelat jingmot hirar balai lamal atiap te kaju nak koi kesnam. Handai nado kesnam nado mi kan ke shisnam shiteng ke baka voice of the people party ke mi ki MLA ki mi ki pat ba ha taxi ru ya si rafun syapet phone bet teng khalai teng ko para briur me perkhat syu kata jing tu ko para briur kadai ne pat ba nama balai ba pet balai yu ka cha kum ta nama kawan ka jing skun na ka mensim badon kinong yada don ki bayeng nam ta changa chong piu pat ba job tang South Ligi constituency bang ngongo ikam liem ngila jan job tambah kadang dei ke jing penyat ke chong blai bang rem lai pu prabut utip mau ke ban penyat mo nama ke jing shanya chingi dala long kumno ni shanya ba jau blai kata ka ke jinget juga voice of the people party nrai ki jinget na constituency jonga rukong Jesus mo bhara li ai se kani khubor hai ba brai hai ba adel vot hai ba hiveng pen poise kini ki issue kini ki mate lakta le lathik kumbadan MLA tang sangut imat kani ga jela bro koi dan tang saw telise ki constituency pat ba haka kani ka jela ji bro koi handai sosh nga nyu pat ba haba mi nama yui kakam sawa kam jam banyak ketian bat ni songo ya kata nama balai yu bat ni dang kwa ne pat ba banang pen sawa shu bat ai bakan ni ka sur ka chonga ju pinang ne na po jela mai khalia kan rong haduang tia dali bai ki jinge ka kya ka shan ka pamenta bon ra ki an ki ba pher ki ba ni ka voice of the people party ni yash ni mai sha dalai lai ru em ni kran persha halor kata ni kan persha halor ka CA ni kan persha halor ka UCC kumno pat ba hatong ni kloy se bangin dono bangin laking jaka kentang ki bangingi let ban syakri ublay nong penem ublay nong bu nong thau jungi hatongi pediang pat ba e kata nin nong la ban pediang ye kata bat ya kata kan de ka bor ka bangin pha ini kertong belai belarang ba nalot ki bangala kran chikmat chipang jungi ke jing start ke jing la ban shanya kata ka jing ket kle ke baidon idong ru ubriu ibadon ke jing shakti nyu blai bat yo tau ubriu bangingi jit ubadon ke jing shakti nyu ubriu yu blai kamul unu ladangi shakti tang yu ubriu tepat ba kalong kumno ni penbit tang khmat jung piken ni wan ban kren ki ktien chala ke jali chaom ki ban pen om ya ka donut ki ban kta yu donut yu klong snam ru Handai dal adet sedin pat ba kawan ke krur ke putet kelalendang tengkat ya bleru untuk seno. Handai ko ki pat ba habangi jit yu briu ubadon ni ke jing syakti yu blai lakendong haken syrat tang kawe ke thong yu i bangan yeng nam ta ka ri wat chat penriu bat habangi yo kum yu tau briu ba ka ri ba ka chat penriu kan risa ka ri kan don ka jing kerman ye kari ye ka lawe ka paten kilong din mandin nama ka jingyang ka jingya kon ka jingi hakani ka jaka kam dei tang ye ka menta ngi kren ye ka menta ngi trai shitom ye ka menta ngi len la de ye ka menta knang ba ka lawe ki kon ki ti kin yo ye ka jing shngan bat kin em he men sim hala ka jong kari nganum kren bon tien hakani ka por nama dang bon ki miting bai ba ri hablet mangingin haban le tinganum shim shu ban kren bon tien henang nget scam pa ini kentian ni banga pen pasat jingbot hapren jonga jo pingin bat kop aka donwood hado katuka sngi kan ban poi kakat kendai stang kan stang lai sngi menta stang lai sngi menta ni la haban let hang se kendong wat wan ka spa ka po the eyes ngo phaya shim bet ba
Kadi kicing ais mo paya shimbang. Lele ba? Ai kembek. Henry hai tu kendong ang atep na mga iji kunjung ah. Ngan pep kau pra. Bat ngini aku lupa ba tu bagi. Hit pendekai na yung patba yung batan jong pra. Berkabat pep. Kata rigi aja sukan. Oh na yung patba. Pangingit kem. Kata kecingit ke kem bangidon na bangipet haman ke caka ki bangilet bat ngingit nang nina umroy ro pinra. Ya kal nam la do bat umban beteta mu batan ruun day nang ni. Habang ipet haus sembal pra. Kublai shibu hajar ngublen turku ingi paro. To kublai shibun kong ya kajing kren ya kajing peni jong pi ya kanong rim. Gimpoi mut ma pinpoi namar ba hagajin sha la penbetang i doktor eji sengkon manpoi Henry is dokumen pat ba kajing don jing kong jing ba aden ba di ba bright kublai shibune ya kajing kren kajing pi te hagan ga por si sendon la shu kerpan aswa bang ini kajing kren na i doktor eji sengkon belum kertong MP la kerpat ya iba hamading do la darang don kipat ba gibawan pinilam pensong sane ke jaka sakmaru kadang kulit ke jaka Tesar, akot ipi ba naik jengkeran na kapor. Kublai shibun. Kublai shibun. Hagabaning kong namla kamar panpau kajung songo yublay try kanran. Wala ri, wala sumar, wala daw, wala keringi. Wala ilam ya kajung yat nanti kajung ikum ka voice of the people party. Hadu kaniga kalimat chong kaniga por kamamenta. Aga mapi ngi longkum ni ko mangilong pajba bai amnei da kabor ka jongi amnei da kajingla ka jongi de namar utau bangi shanya kum ka party no do bangi sedang ka or utau bolong ka cingkermen yangi kum ka party bat yakari bakajat menriu bat kaweru ka dau kalong namar ka jing thlang bar ka jing angnut ka jongi kum kinong yalam ba kinong sangi ka party bangin le na kum takani kari ka ba ka jongi Kabahoi ko gipat ba? Daga bor breu nginom la, daga jingla ke ngicing don ke jongi kum kinong alam joga party ngi soto. Nginom la banle nginom la banwan ra ya daga jingkala. Ka jingkala kawan. Itang lada ubreu hi umon ya kaban kalaban eno ashadin ya ke barim. Barbanya ya kalati kabathamai. Kum kinong alam joga voice of the people party. Isdang ya kene ka party ru de namar bangi ya kajing dawa bangi ya kajing don kam jong kari baga jaj benriu kham tam ka bai de bat ka sansar ka khadar kay ka bangi kalom ya kajing hier arsut jong kane ka jala ka jongi hage bun ki banta ha bun ki yang par ka de ka ta dawa ka bangal penki ya kajing mut berkhat ka jongi kum kinong elam jong voice of the people party ya ka banne ya kapan le nakabanta kanya kari kapan ihit kitongi pai pa ba san pho snem kilaya manta san pho art likis nem kajingya lanti jongi kum katala kajingya lanti jongi kum katala hanong ya fi ke pai pa ba bat hin manjor padla la de ke ya ba ya lanti la de ke biang katkum kajing thrang katkum kajing amnot kajongi nanet kabdon kame ngi panyat lani banle ya ke kabatmai lani ban eno ya galanti kabarim lada kata galanti kabarim kalong kabapet kababiang Henry habangi bakit dron kiling duna
Halong tang nong hikay ang tayo school ba ni Hu. Patang ko syakri ujong play. Obang ang pajudon benta mano ba't kanina samsan sima. Henry, kapag panci iba doon hud. Kapag panci iba di mo cepat sa tengah. Habang iya ka dinlong di man jong ni kami ka ba i Habang iya ka dinlong di man jong ni jala. Kapag alay he ngalaya dengkat baka. Agar bagus hadar sa jong kajala bat kerasa katonga. Nalong ngalay iyo kami kajala kami kumuknarit. Ngalay kajala kami kumukna samla samlang ramba bat agar sa kapag ramba. Ngayon sot ko kipat ba. Ngayon bati pangmet jika ni kajinglong juman jong kani kajala katongi. Kagahalo mga siyem ni katakaray ramba. Pangawang iba aden hagapor, may kendo biang hagapor may kendo untuk senyam arajar arpo. Kabawan may ngalay itu nado arajar sipo. Ibala kot ilay we dengan nado arajar sipo bandrong siya ni kajali. Joga kamusan hima sima. Ngawang iba aden. Ya pi katubalan pi kumunog syakri jong upatwa. Wat mga kumunong hikay, wat kumusakri jong utray. Kalabiyang kumta, ngayat, wat halay jong jeli bengidon. Ngaya no senyang, ngaya long gajing kerku, ngaya le yake kabalong, gajing kerku gajing mentoy, ya upai pa, ani ya kita kini kendo, ada ijong jeli. Ya osna marajan arpo, aga mga ong yai baden ada ni kentite, anai fi ketika mon ketika tiang, ngaru ngamla bansyak bansupret. Ya kini kajing long jing man jong ni kajala kebiye jengi. Ya kajing long jing man jong ni kajat penriu kajongi. Kabangi ya kajing hiar arsut. Nagalong haga yok kakot. Nagalong war haga kol kaburom. Jong ni kari kebiye kajongi. Nagai bat ngakren namar bangai ngakren namar bangai snow. Ngakren namar ngadal ki kajat kabangi serum shanen. Bat kumu tau no hikai. Arpo prasikis nem. Kumu no hikai. Atrai kapiang bangan ai. Certificate ya kajing long jing man jong kajat kami kamtam ngai sam sot pangapet yaki kon samla ki jong ngai kadon kajing no kadon kajing hyal aga ta long priu man priu ano ipi nakya sisa ko ki papa but nomor kata tau nam abang shem ni kata rai romba bangan mi syar ni kajeli wala kata long kajeli ka bon ki ong kumno o ka politics tadi ka kam ka bajakya boleh berfikir pandai penjaga ini, harga berkum kata kejeli, kalau baru buat pun, di persian pankian, Rio kiong kuno, aswa baga BPP company, kiong ngilat hak ngilangnya ngilat selap, one kawai rukajo, one way rujo, kaya kalau kita pajak kiong galong, tang kecing kala, ujo ubriu negajo kabriu, kalau syukala di tangkai dupom, dengan bayi pajak, kata galong kecing sisa. Kapag upat pa wong, pulayan kitoro kijo, kitairu kijo. Dahil natagadaw upat pa wong, abay day ba't kasinsyat hada. Upat pa wong, nilatad, nilanya, nilajalat. Wadang day itong upat pa, wad mangaru baong yakit kijo. Nadang kami nanti, bagita kibaong niladi, bagilong kinong ilam, yung kari ba't kajat penriyo. Handay kabaskosi kalong, ngem sundon niya ita kinong ilam. Kiba long sisa kita kinong ilam, kiban donnya kita kejingkit kli, kinong ilam kiban sandur, ya kalau jong kikun samla pagi kitongi, kiban don kejingkit kli, amdai tangi para beriu, leo wat ya kiwei pat, kijing pelong kijong beri, kiba haga pati kijong isnoto ikan kejing sisa, bau beliau lampu hau beriu, ya kaban sisar amdai tangi para beriu, lewat ban pen ban kiniku. Ya kita kiwai pat kijing pelong kijong play. Ya kita kembali yang saudong sokun. Kabanga bat kum kapati. Ibadon ya kita kijing sokyaru. Ya kiwai kijing pelong. Ni sang sot ko kipat pa. Habang ipet ya kijing pencot ya ka dau breu ya ka mariang saudong sokun. Wat hababo ya kijing kelima no balik kita. Nisham. Kini kita hiru kibay long kibay don benta. Lani kibak kamil di kinong yalam. Kira don bentar bat kita ki nong kerjaan ki jongki ki bangim don kam ban batai nila I hidong jongki kemat kita ke begini kismi mata latip ki kum ki high level ki bam don show kating salya aga bahaki ka an kam frikam de nomor kata kata aku ki pat ba ini ki dong ki daw ba ki ba pen ki
yang ini pengidon kampan dek yang tak mensim jauh sedikit kiri, tak mensim jauh di Sokia, ini siapa penting, ban wanra, ya kawe pat ka kata parti ke penyong ke sur ke jong pat ke parti ke badon haka. Ya kata kajing yo ijgai nakamta kalawe nakamta kalashai kalashisi namar bale bagi smoto badon kam bandon ya kata kajing ijgai namar layal lami lembag lagi sampo art lagi snam aga bangim tip shano bangim poi lasyo lamat la ini yang ai fi ko ki paipa lagi takin nongilam ki bandon kata kajing kekre ki bandon ya kata kajing ijgai kumbang utau start kami makan sendiri. Kapamdon kajing ijnai kan sesudah nal. Pakai nama kerja kau. Ngem kuah batang sampo terkis sedam. Jongga jinya nanti jongga jala. Bangin ikan pai kumban sudam. Bangin du no yake ege ki bakodor. Bangin du yakata kajing long gerbang kum kejat beliau kajing hiar haga kor ke berum kajing hiar haga yok ke kor kajing hiar haki bapun ki benta wat haga jelahi borok kowe wat kadau ko bagi ong dei habangin don kinong lam ki berum kajing ijngai ngisalong ken kumni ko mangilong kumta ka voice of the people party dei bo hagi ya ka bandon ya kata kajing ijngai ban soto kakno kalong ka bandon kam bangin don ya kajing ijngai Komta kadang ijngai kadang ikalong ya kaban penempat ya kata kabangi I kumpatu I komando pantam no pan bha ya kabal snew kabal jot kabal pla pantai ban bhapat ya kabal kum kata pada kata kan ni kemen scam ban sapen kalador ya kan ikari kabal irit kajongi hage babon ki benta kata gade kadang ijngai kajongi kum kinong yalam jong kapati ya kaban yalam ya kari bari kajat bangriu nang ni ceki saupo ki sanpo snam rengkat pakata katong jong ka jing ijngai kaban yalam ken ya ka jat penriu pat ya ka jala kata gade ka jing kabelam kaba kawai na ki dau ba ro kabala penki ya ka jot rot ka jongi bangin mi syakmat pat bangi ong let you fight ba nado pengislang ya ka party hingi jong kamri ka party ka bayu seng tang na ka benta pa ya kon ya election na ka party ka jongi ka party kabat terang ban kaba anggur ban net ban sneng ban kraw ban hikai yu paipa ban hikai kejat penriu bau kejat penriu kanyo I gombanging yu I namal lasupan pentami ya kejat penriu lapan matla ya kekmat jong kejat penriu kat hado bangim isu ya kan ke cinglong jingman Daitat anda alami ka voice of the people party kabangilai kleng sodong ban pensyai ban pen snoto show paipa ya ka jinglong jingman komba ka kalong dei hangta bamentau paipa kat sabangilai upaipa oya I haga voice of the people party ya ka daga jingkermen oya I haga voice of the people party ya kita kinong ilam kiba shisha kiba don ya ka daga jingket kri kinong ilam kiba don ya ka jing ijngai pandai namar ka daga dau kat sabangilai upaipa wahai ya ka jingkersan katni piawan na soto bagani ka jingalang hagani ka or ka mamenta kamde ka ba penbet labon bon sini kade ka ba penbet kerke na ka daw babon kini ki nong song hanne kyong balai pra umwan hagani snong ka jongi kyong wan se ikwa bangini I yakin nang lam jo ka party ikwa ban snap ngem tang mencupai nakini ki social media ikwa bani live yaki pat ngampai perkhat hagani sisa hagani ka por Pangini hatoi President Ramba iba brai wari kong aiban aiding sha bari ba isnehing ubalong organizing secretary joka party balngam po shani ngadong I nganwan tamanga yakaban yasham yakdi paipa ban yakendo batki yakaban bagi paipa kini nrai esoban alango you play baga party ka jongi kade kata ka party ka baton ro ikata ka jing sokya ka party ka ba habangi like nyawan yakaban yakersan iwe Nas iba brai menengong filai men yang alai tambah yang hapan be kriket semulai ibadan ngasu teks men step ngong la de filai badan ada filai one yadan bentar lambat ni hangi don ta ka dei ka party ka jongi ka ba trang ka ba amrut pan let show fight ba
Namal boleh. Ngim kuah bau pai ba unsur sa harga cintum. Ngi kuah banai banyak don lengkap pai ba. Kata ka voice of the people party. Warga politics ka jumi ka katakan. Amban wan sisi naga sansnem shu pai ba. Amban wan sisi sansnem. Ban kular ya ka pening ba ka kendo. Ban suan ban penbi ju pai ba. Kumulong di ikong aiban. Handai ngi kuah ba ka pai ba. Unsur to kai lu kan ka voice of the people party. Kai ka politics ka bangi ni don. Aga voice of the people party. Ka politics ka jumi ka kata ka mengi trangken. Pan wanra. Ya ka sandur ka jom ublay. Ha ka politics ka baka jala ka jongi ka don kam. Wan nganong ya pi imday tang ka jala jongi ka don kam. Ka ri indiaro ka don kam ya ka bakum ka ka jai politics. Dei tang ka politics ka badon haka. Ya kata ka hok tang ka politics ka badon haka. Ya kata ka politics ka light na ka bapamsap. Kabam don ka jingle silang khamat. Kabam le don bor kabam le jubor. Tang kata ka di ka jai politics ka bangingi don kam. Aja ka ni Manado ko play ulo pelong ya ka patay. Ulo po how brio. Kung mga bat mapi. Ya ka ban sunshar. Ya ki para brio. Bat ban sunsharu halor. Jom ki way pat kajing pelong ki jong play. Kata ka di ka jing soto ka jongi. Ya kata ka politics. Ka ban day ban don haka ya ka jing kat kle. Ya ki para brio. Bat ya ki way lu. Bat day kata ka politics. Ka bangin light ken supat ba. Ka politics ka batang ya ka hok. Tang ya ka hok. Ka politics ka ban light ka bawang biang. Kabalai ka bamsap, kabam nyaw silang khmat bat kum ta ter. Dia ka bakum kata ka bangi wanlam hakmat jompi ko ki paipa. Namang is sloto. Wala dan ngimle ngim wanra ka bakum kata. O ko ki paipa. Shano ngin poi. Shano ngin poi. San po trikis nam ka tingyat nanti jongi. Kat ne ngalah yar kum ka jala. Hakil yang baro. O ki paipa. Ato dangla bansha. Dangla tang ban supait em paipa. Kamen sem kam sha. Kamen sem jong kajing kit clear. Kamen sem kabadang jong kajing tip lay kam sha. Kamen sem jong kajing tip nam kam sha fi bangin chushon shong kumto. Habang perkhat yala di nalabyang kumno hikayang te school ba nehu. Nay habang perkhat pat ya kalawe jong ki taki khna ki mai kai. Nampay ya kalawe jong ki persa ki jonga ong shanu ken boy. Dahil natakadaw ko kipay ba, iwan ken supay ba, bantarwa ya kabakum kata kajat politics, kabadon kajingkit kli, at pay pa ba na smoke man ban na smoke buram ya ka party, kabla ibit yang aru, ya kabanlong utaw kertong, banyak kon ya kaneka election MP kaneka kenti, pay pa ba tangko mutaw sakri ubang ngawanak mat jompi, naman ka politics hangiru kaneka taken, kaba persang ban wanra. Ya kata ka jing snauto jong kata ka senshar paipa kai kata ka senshar paipa ka senshar paipa kani katakan haga bau paipa udon ya ka bor nani da kumwei pat u paipa udai u kanra kita kibawan ban terwa shu paipa banlong kita kindong elam kini ban snauto ru bakilong shotang ki shakri kata the voice of people Agaba kita ki MLA, ani ki MDC, ni ki MP, ki dei tang ki shakri, jom pi ki blong ki kendran, pi long ki kendran, jom kita ki shakri, dei ma pi ki bajir, lada pi ibet, ya kita ki banlong ki shakri ki jom pi, hagani kapor, ngayang akhmat jom pi, ngalong tamu shakri ubawan banterwa, akhmat jom pi ko ki paipa, ngalong tamu shakri, ubah ka jingkular nagalyang jong akalong, lada ki kendran ki ibet, ya kaban jit yang abanong syakri kabangan le kalong tang bangan syakri hok ya kita ki kenrat kenang ba kajing syakri kajonga ya kita ki kenrat kanong kajing kerku ya pi ki balong ki kenrat ki jonga amdai ta hagani ka konsumsi amdai syaparo ki laipon riu tuli ki konsumsi ki bahab hagani ka shulong parliamentary seat kata kadai kabanga kular khamat jompi ko ki paipa paling ngong kumta ngila don aswai kanuksa ngila yosgo kumye ke MLA scheme ke bala don na dos nam khandai spa khandai kowe ya ka baga sarkar jala kalamang shaman ka we pagwe ka constituency banlong ka jingkerku banwanra ya ka takaroi ka kiu haman ka we pagwe ka constituency bat ka sarkar jala lengbai ka ya ka scheme kalamang lengba ukta negata ka shakri kabau paipa ulajit haman la kawai pagwe ko constituency
Oke Pak, komba kalong mentah, ML scheme kalong hado siajar, lais pak lai punyulak. Ya kabaga sorkar jela kalamang, syakaway pagkoi ke konsuensi lengba utu syakri. Gaya ka kam lamjong syakri kalong, tang ban pendon kam hok ya katu, kata ka scheme, kaba ka sorkar jela kalamang, banlong kajing kerku, banlong kajing mentoy, ya kita ki kenrat, jong utau syakri. Oke Pak, kam don jingmot, lada ladot lapan he makanai kita ka scheme lapanong. Helaban kentiu taka skim, esena kak siajar lai spak lai punyo. Kalaban kiu suka san hajar, kasih pau hajar. Henry, ada utau syakri, le hok ia kata skim. Kanum long kacing kerku, kanum long kacing mentoy. Yau pat ba, obalong ukenrat. Hipat kita kikenrat, kini yaisa kumju si kumju. MP skim kumakalong mentah, kalong kalakot hadu arajar san spaklak haga san senam. Terus ngosi kalong. Ngelayay lengki ba kini kisnam nai ka skosi kalong upai ba umtip kat no ka hok jongki upai ba umtip ya kata ka hok jongki kom ki kanra umtip kat no bakide banyo paru syakri ubam le hok kalalong kajing do nong ya ki kanra babli dena ta kadau nga ong ken compare ane compare la dangi don ye ki scheme ke babun jaj pon rukom kiba don hakikot kibla penbena banlong ke scheme ban mentoy yau pai ba laki long ki nong rep laki long ki kena pule laki long kiba don hakaliang jom kelat suma laki long hakinu ki jaj kam kanum don kajing mentoy lada ya ke lagi scheme pat lada ngimpen don kam dakan nong remplay kabalong pan le hok pan trei hok ya kata kam kata kadai kajing sotu kajongi kum ka voice of the people party patta kata ka ju ka nongrem jo ka voice of the people party ngaru da kata ka ju ka nongrem kabangawan ban terwa khmat jong hiki pai pa pat kata kalong tang bangan le hok da kita ki kenra ki bet yanga pan long utau kenra aban long utau syakri hakane ka MP election kabanwan aga khat kendai tarik ya kaban ai ya kata kajing kershan ya ka voice of the people party but yang ubalong utau kertong ka voice of the people party kala ibet pai pa bai shobangan song na kwa ruban ong ya kan ka we pai pa bai na don ruban ong pi ya kan di pakata kalong banga kula rakmat chong pai pa kom bangale ki babun ki jaka banganam syat kala irga jongkari bar ya ka jaj penrio anam syat kala yang di ke parti kabangilai don benda hagaban seng dakata yang di ke parti kabangi seng ya kaban pendem penbha pat pan kelador kita kidai kijing ular ki bana kalyang chunga bangan le hok kumu syakri anam syat kala yang kari badi ke jaj penriu banganam syat kala yang ke parti kabangilai seng kabasa kalong nak terpat nabi ko ki patpa kombaha bangis dang yang di ke parti nisdang yang di ke parti dak bagi pai show play haga jing twai naman ngimtem ladang ilet show pai pa pat kini kita kalenti ka batmai ka bagi ong kalenti ka badan kan cingkermen haka ya ka ban pen empen pha pan kaladur lau pai pa un pedang ne em ya kata kalenti ka baka VPP ka pagi lau pai pa un pedang ne em ya kata ka politics ka baklem pisa ka politics ka bamdai pan bi lai ka bakren ya ka jing shisha ngimtem lau pai pa un pedang ne pedang kata kadai kabangi misdang ni bo hakmat oblay ni pai shublay bagi kerpat bagi soban aingo oblay bai arsnem kajing yat nanti kajongi upai ba menta ustang ban snoto upai ba ustang ban snoto ya kan nongrem jo ke parti bar ka snow tanat bar ka ai kajing kemen bar kajing kermen yang ikum kinong ilam jo ke parti bar ka ban longru kajing kemen bar kajing kermen ya kan lawe jo ki khon ki kti bagai jaj penriu leibu pai ba menta wong kumno long ka palong ja ka baja ngite haupra nange kat ni fiawan ru kade ta kata kita keju kajing kabadon hagadon ro chopi de nam dai pai ba kublai shibun yai kan mau ngi kajing dwai ko bang ngiru nginyai dwai nginyai sa akmat choblai na ka menta bangin i ya ka lawai ka panai
Kublai Shibun, Oblain Kerkuipi. Kublai Shibun sir, how pra? Dah, hakane kapor komentar sudah menai Kublai ke Kerpang ya, I Dr. Eji Sengkon I belai ke Jingkren, matani ya kata ke Nongrim jong ke parti, ngatrai pli hun, lai hun nam. Tengi sayo part ke Jingkren saya Presiden Rangba jengi ba adan mila ba saya moi. Te haswa begini ya kata ke Jingkren nai. Kadon ke Jingkren kata kene nak kaliang jong agum Sherman. Nama arba ya ke meeting on penwai sendon dai ba adan. Te hakane kapor haswa pengkut haswa begini ke Jingkren ni. Ai Kublai ya piki pajba kentei senrang kilong kimi kilong pa kisamla baro kibawan najan bat najngai syakade ke meeting Kublai Shibun ya ke jengwan ke jungpi lada omdan mapi ka penduk bor duk minsim ya kinong yalam jong ke parti jongi kabar ka jing Kublai gale syakasnong khamta me ruang ba snong lem ka isi jungki ya ka bakilai yangi ya kene ka bor ya kawan pelong ya kene ka public meeting hagas dong jumki kabalai nga suday mangai ka ba Kublai ka ba Kerpang ro na ka bantau presiden jong ka Umroi Sports Club lemba kile khot jumki ya ka ba kilai yangi kene ka madan ya kawan pelong ya kene ka meeting hakane ka janmit ka ba menta barngai Kublai ro ya ki prasamla kinong kersan jong ka parti Kibalai rap ya kaban ya penbaik pensut ya kanega meeting jungi ya kajakasong nakamanta kipaj ba nadu mene ya kajengi rap pa kajisnokti kajongpi nam ta kanega ski mamenta tengai Kublai kelum ya baro khamtam ai Kublai ya kinelam kibah khmat jong kapati kibalai sendran lemiba kibalai sendran ya ikong aiban lendo nonglai kibalai sendran ya I MLA don buron jungi iba Brightowel mar banyang bat ya baro ki parlok ki balayawan syakane ka meeting ke jongi tahakane ka por khndiat nga sukwa ya kawan keren bat banong baki gai baro kilong ke jipraj bastar ki jong Kublai kabaha ka basdang meneng inamut ban song nak tu jaka ba song api phi ping song sane Henry Hadin balawan I babrat iong ba ki kanrat ki song saneng ngi kisakri ngine song nang de jong ka jing florit ke jongki bat ba Kublai un kerkhu kham tam yau u kertong MP jungi ban long u sakri jungi ki pajba ba untrei nagabenta ka imlang kasalang bat nakapenta jong kejelahi boro kowe tahakane ka por komenta khandiat haso bai ba inkren ngasukwa ya kaban yathu Bamanin gaski kadon gawai ka meeting jong ka parti NPP ha boy rembong hadin ba uslak uwan kumne kumbawan kumne hi martin slap uway na kemle jungki ong kumne what so si pajba une de uslap jing kerkhu kinlong une uslap jing kerkhu uben pade ong kumne ude uslap jing kerkhu kanlong kum ka parti VVP baka mi menta barsang kano kan jano kae kabang kuwa bandang ba lara kum kine kira iram jungi kedang don ya kaban iban nyira mega party VVP jungi ngat harai pigi pajba phimna mailat denam tongi longi baskem tongi longi bayaina wala don ki jing pensoi ki ba bon ki bahar rukom khamtam hagine kiski ba naduka kharfa khandai tarik haswa panthe bot Henry ngire bolong ki brio ki budan kandong rim ke baskem tahakane kapor ngai Kublai kelumi fi baro bat kan IT ya iba aden ban kren bat pensai kenong rim bat bapin penwai sendani kene ke meeting oh dagaba burome ya I nompenya jongrika jelang belong organizing secretary jangka party kaba nyele ibet banbo hangni apo kani ka Umroi constituency yo kaja apa kasur lem no I Dr. Ricky Eje Singkan I belong u nongela mujungi belong general secretary jangka party
belong ru kertong ba ka party ka blaibet ban sei madan hagani ka kinti bangin payu kumurang etai support parliament iba bright star well marvin yang iblong emily jongi nangte na po molai constituency kong Ivan Dublin lingdo nonglai ka samla long kemi ka jingi kabladi ban long Emily and Ray Blay padibet kala sharem no tang life prabot lembar kini kiwe pat kiri rongba anam takapor nganam jer kerteng shu namar kapor kala ya stat nganapan be pat shakwe kimit sha kiwe pat kimiting she shlong te namar kata kata nganum keren jerong hagani kapor ten Ray nishukwa ban penkan mau ya kiki pat ba bangila seng ya kani ka party daga daga jingkmu banwanra ya ka jingkala hagani gari ka be ya ka jingi ka jingkala haga jingmut ka jimpakhat ka jingi ka jingkala haga jing smotho ko jingi haga be bat ka sinshar ka khadar bat ban lech ki pat ba ban hikai ban pinshai ban pinsmotho haga be bat ka sinshar ka khadar namar balai niu i shai kum kiri rangba ba ki pat ba hagari ka jingi kem snow tho yaladi kilong ki ki pat ba kem snow tho kilong ki snow ba kem don bor ki snow ba kem la thau prthei ki snow ba kem la le ruem ni jio snow ya kata ka jingkren sharom sheneng kat shabangi ngile nrengi kwa bani tho ya ka jat ban riu bangi kwa bani tho ya ki pat ba bakata kalong ka babakla ngide ban kenmau bangi em hagari senshar patba ngem hagari senshar patba kamut ayu bangi ongi em hagari senshar patba kabamut u patba u senshar dei u patba u basenshar yagani gari gajingi haganu garukam u senshar dagaba utung ya kita kibriu kiba un penkit ya kata ka jingkit bakin syakri ya u patba dei u patba u batung rang basnong Deu patba ubatung soda snong, deu patba ubatung MDC, deu patba ubatung MLA, deu patba ubatung MP. Weu MP, weu MLA, weu UMDC, weu orang basnong. Kidei ki syakri ki bau patba ulatung bodulajit bakin syakri ya upatba. Hendrai kai ke ba pla kalong habangi ya lenti hagini ki artli ki snam ban lek keleng ban pensyai ki patba ngio snow ya kata ka sur kabami ne ki patba habangi lek segi snong ki thau ba o upra uklan hagani ka snong ka jingi o ki patba ki kershan tama bon kimnut ban penpau khmat namar ki ting yo UMLA kata kadai ka bangi snow tho bagi patba kim tip ueu tau Emily try lada ting ya ukpa lada ting ya kakmi lada ting ya ukpa ki khon kumba ting ya Emily ngatrai ka perthai kan jindla baha ndai ni ting ya uta ubangi labu khnang baun syakri yangi kata ka bangi ngi kwa ba kan rung aga jimot ka je prakhat ka jongphi baro ki patba ki donye ka hok banwan sigini ki jingalang bangi khot kani ki jingalang gade ya baro ki banwan ban sngap ki bako bani snow ya ganya ga jutang ga jongi kom ka party ayungi kren bat anda pilalek shala ying pia penshong nongrim ka biang nem kata ka jingkren ka jing snow day nem snow poi nem syakata ka baki ki ong ka de kata ka balap ailat khanang yo patba bon sngap ya gani ki jing penshai patba But what kinong trekam sarkar, kidon gahat, ndon menu balaban kang, yonong trekam sarkar bon syong hangto bon sngap haswa bon shim ya karai, laun kershan em ya VPP, laun kershan em ya Dr. Ricky, lani kini kiwei pat ki party, bat kini kiwei pat ki kertong. Kata gadi kapor ka bau pat ba uha ban sngap ban pensyong nongrim. Bat ngi lech su pat ba ngi thu balai ngi seng ni ka party. Kay ka daw kung paprolong ngi bangin sengi ka ni ka party kay ka nongrim ka jong ni ka party ka jingi kay ka thong ka jong ka party ka jingi kay ka taga jingi jingai ka bangi don namta kalaway ka lashay ka lashisngi ka saupo ka sanpo snem ka banwan ngila de bani thu mentala ars nem tam
kipai ba kilaya snow ngila depan penbenaru baga voice of the people party ka yeng banya kon ya kata katma persya ga bamsap banya kon ya kata katma persya ga jingle shiliang kemat banya kon banya kon ya kata katma persya ya ga jingduk kata gadai kabangi ngila perta ko kipat ba bait jongan Habis kumbale ini ba pe do bamla pe kencap ba kejap do biar pe to ngiliat ngap no sini kejap pe namar kita kadau ngila ya linti mentala jam arsnem shiteng lada jam arsnem shiteng ko kipat babit ngelelek keleng-keleng ki jaka ngelelek keleng-keleng ki snong ban penshai ya kipat ba ban penshai ya kipat ba bagian snow tu ya kata katong kejongi kom kinongelam bat minta ha kata ke jingi linti ke jingi ilayat mentala arsnem shiteng banlong kinong hikai banlong kinong penshai jong upat ba banlong kinong pensno thu ya upat ba ya ke ke bangi ngidon ya kata katong kum kita kinongelam jong kani ka party bat ha kata ke jingi linti ke jingi ha kata ke jingi linti ke jingi upat ba ulayo ya ka tes ka beningkong bagata ka tes ka beningkong lani ka exam ka beningkong ka upat ba ulayo kadai kani ka election house name arfulai tang southly ki constituency kila job ya kata ka tes ka maulai ka nongkrem ka maureng keneng baka not shalom kini ki pai ba kila job ya ka bor pisa kila kentat ya ka bor pisa namar gadi ka taru ka bangi ngalalet banikai ki pai ba oh yang ki ong tu arden lai taru kai ada keren meeting share snow said kot ba share penankam kot ba ada keren meeting ule hikai pat iki pat ba bagian bam pisa ngem ngingim hikai ki pai ba ban bam pisa ngilingi ong iki pai ba wat juli pan pisa ni ki candidate aga for election Henry lada don ki ba ai pisa ya pi aga for election daken mau banong kublai shibun kum ka agor tamaga bot tahu prama kata kamdei ke jikai ban bam pisa kadai ke jing pen snu thu habal ong kublai shibun mod ublai un kurku yu tong nong ai nong le isnei mereka bot te hau pra bat ki pat ba kisno bagata ka jing pen shaji kalalau na kata ka jing snu thu bagala namar baro shikata haru ka klip mat shisngi arsngi sho ban thebut teng teng nimtep ngemyo jing sno tho ngemyo jing sha kamlong bu balong menta ka kachni thebut kadai khat khandai trek nadu menta pai ba nadu men sim tayo pai ba bon belarai lupa dikilak ki pai ba klade ban rai lupa wadang ni runga tip boni belarai lupa atau rakti belarai lupa de men shwa kam julong kumni kadai na kiji kai juga voice of the people party mut ki pai ba manda gida snu thu henry men shwa teng teng la shai thebut mentam pat snu thu dan bon ai pisa mentam men miet ni ngat ai hab thep no tu ai pisa ai so pap nam thep thep ta ka jing bang thu shimit ngirai ban thebut klem ga snu thu bating nam thep yo pap em lada phi thep lani pi jit yo briu lani ga briu ga ai pisa to da ken mau ba phi pen scam ya ka pap ndai ba phi lai na ka pap la hang ni po umroi jao pedeng wan nga khot inunu samla ngong sim gane san pho jar khili bom mi tai u ba shong di sang tai u sim ya ta san pho jar ule u bom be u la pen scam ya ka pap bom briu la da utale u yap u la pen scam ya ka pap pen ya briu te ka pap ayu ka bangile hawangi jit yu briu ni ya ka briu ka bai pisang ngi pen yap ya ka lawai jugi khon ki ti ki jungi ngi pen duk ngi pen swai ya ka ni ri ka bai dei namar ka ta dau ka jela ka jungi mta ka ring stot
kiwa kiyap kiklau kislen kilonging kidup kadon tang na kajing kerdu kadon tang na kajing ut kajing yam jeng kilonging kiu ka belat kiu ka bai kali kiu ka marba mardi kiu ka bai dawai kiu ka bai school kiu lut kijing lut kat ba kajing yo pat hiar kat ba nang migis ni dainem Parang kita kataw hingi lek man pensyai man pensngoto iki pai ba pidi ban ki bastat pidi ban nang banji di to emily pidi ban tip ke kamram ju to emily kumala batai dei doktor Ricky mene syapang kata ka benta ka bha ka bau pai ba uyo aleng bau emily nang tadi ban tip rukai ka hot ka jong ki pai ba o menta ki pai ba ki bastat lengba ka jing tray shitom lengba ka jing sha shitom ngani tu iping ala rai bani koni election na du snam harjan lai namar nga skutu tang kumunoyalam jaga seng balang ngamla ban thau perthei ngal election nong krem ngong ko pai ba nong krem ala de nga ba nong emily jong phi nga kwa ban sakri phi bat ban rung hapo assembly lingba ka nong krem namar ban sulong tong noyalam seng balang skutu kampoi sinu kiseng balang kinumla ban thau perthei lemda ka sarkar kawan rai ki an bat ki program ki policy ki ban kentiu yaw nong song snong badi ka jela habang election nong kremo snem arjar lai ngala trua ya ladi tang bang la ongkum ni nadu kata ka snem mudur pi arjar lai ngong tang bang ateng amai pisa ho ngateng mai kia ho ngateng amai syang amai jahing tamai ya ka sini aga jong pi nganum tre ka sini aga jong angan mai balingong kum ta naman ngatip pala do pai ba ujit yang akum emily ngan haban im tan li tulop emily ngamla bani kini kam kontrak kam supply bat kiwe pat lari kiwan ki kontraktor ki supplier ban pan jingerap ngahaban pek lari wan nong rep haban pek ndon ay bangan yo nong nang ta ngahaban imbet tang naga tulop emily naga tarang ngamla aban IP ndoi ka jongpi pat nganung sim sinayaro re pat ba ha kata ka por pli udang than ban sutu ka election yu kom kata yele election tang ban ai kiaram long yele election tang ban ai pisa bai dawai ram long taman di sabam jam na ni to la di ben yalap dia ya ndrei jayu hadin beladap collection ngalai ban kiu senong krem ko mangala kular ngala syong ngala sa na du usnem ajar lai kipai bagi zaman tip tu independent candidate ulawan song senong hang tei sisa kumbulong kiwan dan tang dan jinge lawan wat yo barden ngong iki balai pat himji de ngamen kani ngan le yu ngamen ta ngalong reum badan Mong si Emily jong pi, kong tagai pi dari wat si ying, kong don si sekretariat, dari wat si sekretariat, kong don si ying, si pang sekal kata, si pang sedeli, tengah pelpor ban pensai ban pensutu iki pat ba, kumno bakin jit yau tau Emily, kai ka kamram ka jengu, bat kai ka hot, ka jong ki pat ba, pang la pensutu, bakin dei syu ban sya pen tami, bagi di belum ki pat ba ki bastat, ki bastian ki banang ban bishar yu suri kop sini lang brot, oh ki ban ban penbit lagi por election, ani indalajan election lai sau penai, baye itu pat ba baye rung yemi isa snong sa tau, baye be haba yap haba pang, teng da yap riu so election iban tengko prakartong rung tu. Teng gamet dang sait ni la poi song singai. Teng gamet dang don hospital niu khau ka sini la poi. Kata ka jaga por lai sau benai swag election batang si sin san snem. Kalau don ka jing pen thami pai ba ka do bagi pai ba beli kem kot bor ban snutu ka ka kamram ka jungdu Emily. Kai ka hok ka bangi de banyo. Ban oni ki pai ba jungonong krem kala snutu shai. Kala raikut ban ji ding aus nem ajar pra. Bat nadu arajar pra ngala job arajar khat lai ngala job. Arajar khat pra ngala rembiang. Hoi kidon ki por ki ba ngala kum ong sniubok ngre mentangam ong sniubok ngatip kadega plan kadega jing penia ka joble boble un penmi ya kadega seng sign perthai ka bathmai ka badon haka ki riu rangba ki badan ni ka jing kli ki ba kwa ban ya daga daga linti ka babet ka bangala troa na du tau snem arajar lai badan ngala job election arajar perang ngala rung haka ta politics bat ngala ki ki bangas ngutu teng pleng tang ka politics kampat biang don kam ya ka clean politics don kam ya ka sinshar ka khadar ka bakhoi
but day namar kata ngala stang ye jingalap nadu usnam arjar shipo ya kata ke clean politics campaign ban let shiki patba ban yo tho badai tanggata ku ki patba kabala shaban klipat ya kan ri ke jingi ndre kala shimpor but day tat hadu ha kan ke snam arpui hagaba kata ka nongrem ka bangadon kalala ban kring ye kini kiri rang ba kini ki samla rang ba baem ni don kam ban pen klan ya kan ke nongrem but mentang along ba kementam ban i baga jaj men riu kumbalo mata kala pediang kala suthit hagi jingmot ki jeprakat ki patba ba shisha ngim don kam pisa shwa election ngim don kam kiat ngim don kam bai kali ban late meeting ngi dei ban late ban snap ban yo snow ye ki jing pen cha upat ba utrang ye ki jing ikai upai ba utrang ban don hagi jingalang juga voice of the people party namaru tip lada wan shege jingalang ke jingi unyo ye ki jing men toy ye ka spa aga jingmot ke jing perkat ke jingi khnang bo nang ban rai dei namar ta upai ba ube Onda lamenta, onda kala yaj linti ka voice of the people party. Onda ka voice of the people party kala hikai kala pen start kala pen champang kala pen slurry ki ba lami sa kini kiseng yele election pat ki buan menta por election ki basu kruit bet pat ya ka VPP kruit bet you Arden kruit bet you pra tang ban pen kulmar jingmut ya ki ba pinget you tu Arden namar ki i bagi ba kila dep nget kila dep priang ya ka ji kai ka ji ki menta pat ban penar datin banong pinget you tu Arden oh Arden ubakumta Arden kila klet no ruwat ya kamat kapung lejong oh kila pin jit you tu Arden pin jit you tu Dr. Riki pin jus ngabha lada ki grand meeting maki ki jukran kumno kamtam lada ki lech ki jaga ki babun ki palong krustan kyong oh kitu ki bapenan kambha ya ka Bible ki bap sot bet tang na ka Bible haba ki kren ki bapensyong nong rembet tamaga Bible lara job ka BBP kan penkala kristan lut yaki penting you pat ba namar kata ka dei kathong ka jengki pan su penting you pat ba ano pat ba ulating te briu su sensar suk bet makile kan momon mal pat ba te bi henry ko ki pat ba bi kam se ka basuk pan penkala kristan jubor kikmi kikpa kihapan le yam ban duai da kajing yam ban ot ban yam ban jaumat bau kunun kala ka bamut teng ya kata kumno mangingin chupan kala kristan jubor kadai tang kajing pentami pajba lagi lek pat sigi jaga ki babun kristan ki ona pin bot yu tu Arden le yu bas ngohap ya ki teman bas sanru la keno bikisam kiap balai namar bekim kwa bau pai ba on pai kmat bau ki kwa bau pai ba on kedat on pai no nangi namar balartin rei hang no ngong bagi teman basan nga klem keno rei bang ya lap ya kata ka jing snul tho bakla jing gibriu syapang kata ka politics baka jaklia bamla ban pen kho ya ka politics oh ka bamla long ban pen kho ya ka politics hang non pen kho ya ka politics oh ha ka politics se uksot bu angel rukiya lang ki pen snul tho yu pat ba bau pat ba on pediang bau uksot bau angel ha ka politics kini ya lang hadu kata kipen snoto bakalayo patba banong bagata pleng gade ka kam ga bajak lea dai mar kata ki riu don buram ki samla ki long kemi ki long pa o gi bakam le ki bakam ye kit le ka kam balang kim ju sno tanat ru tang banon shong jingalang kumni namar ki sno jabo ye kata ka politik bala ong bani ya lang su bu angel ten su jabo abi dai kata ga dai tang ga jing persutu kat hadu bangila yo sno ye kata ga jing jaklea jo kata ka politik bala don ki balai pur thana ki samla bawa kita kinoy balang lenik teman besandu kia sam kia tengong la daga long shisha kumta o kalong ke ke bas ngosi bo blade snow ba ni klem keno ni pen pau ke jing snow kia ka jingi namar ngiru ngilong ki banget o la daga long shisha kumta kalong ka bam day bani don benta haga sam kia haga sam pi sam day tangi nong balang wa kinong shnong lani kiri don brom kim day meni don benta haga bagong kata ngikran ya kata ka jing sniu ngikran ya ka jing yang arsut ko kipat ba day tang kata o pinjit yau tu Arden uba aijat kepa utu Dr. Riki ru ude ujat kepa like na kata saga jat kepa lalu balai ki shun te utu Arden dia keren dia kata jat kepa o Kennedy krem ru ki khon chung ki simjat nu kpam dan bakren ye o Meral Bon Emily Nongpo
pa jungu sim kmi jungu kasim usim kalok jungu kasim kun usim ni keren syukum no pakum taya kataram dan bayi keren kini kidai tang kijing pintame ko kipai ba kinongelam kijungi hagipor kiba menswa hato pila jios go ba uta unongelam ubakrau jungni constituency bulalong chimster iba iki maulong lani kiwei pat kinongelam kiba krau jong ka temri boy lani ke jan ke els ki doktor pakem ki je kran mo ya kata ka jat ka khong gibriu ki jong mo uni uji jem ni khosroi udi ubriu ba persya jat benriu ne ki buram ne bulawan ra ya kata ka district council ki jukran mo ji swel buni le klem jat ki ong ta Abulon rai ka nam ya ka jat beri parlimen ini ide kam klung kam kena kapeni ya ka jingrit jong ijabing perkat jong kita ingat ka jabing ka jungi ka krau do kata-kata ka bangim don por bani kren ringi pet ya ka de ka jingma ka ba apingi ka bamsap ka jingduk ka jingle silang kata ka de ka bakham i shepting bat ka jingelam baklayo pat ba de nomar kata ko ki pat babi ngilek keleng-keleng ban pensyai ban pensmutu yau pat ba pila jiat menta pila pai kmat syaka boys of the people party kumbang ala ai itu ijing kren ijinga kiba kinaya circulate ilalong kum ikinja quotation ibanga kren ngong pat ba husiar pat ba pila jiat igni galinti papiniat para ba pila sedang baniat wat kendria nomor ba pi mersiang badona khmat jongpi wat kendria na kata galinti nomor yo pikum kendria tang nomor ba yo iu mersiang la pi pai pat sekoi kaliang klem de i bakadon penban ka dengim ka balaban patar bat peniap ya pi ni hapan long ki pat ba ki bastat ni hapan long ki pat ba ki bastat hagani ke por kabam tapri menta kila stang na jing berngem ni ngile chopat ba ban pensyai ki masin mi shooter be yo pat ba shong shit atau piwan hang ni da jing shong shit ka ai ke bale da jing shong shit ka de ka tu ka ba yo yo kiat le shong shit yo bam le shong shit yo shong kali le shong shit re pat ba abuan sa jingalang jong VPP yo kiat yo bai kali yo bam uwan namar karhem kamansim kadai ke jing hem jo kamansim kadai ke jing plo jo kamansim kabami nagata ke jing shlei ke jing kmen ka ba shlei kabami naga donut jong ga jat benriu basa si sin pat ngidang yo ya ka jing men hapdeng ga jingdo jingermen kadai nam dei pai ba ngila do jingermen gum ka jet menriu ngila snow kotla ngi snow ba kampoi shano hendrei kami ka boys of the people party ban ong ngi don ko ki pai ba ya ga niga linti ban kedo linti yapi baling ba ka senchar ka kadar ka bakhoi ngila ban pelat ya ga jet menriu naga jingduk ngila ban pelat ya ga niga ri ga jingi naga bamsap ngila ban pelat ya ga ni ka jet menriu ga jingi naga jing shale shiliang kmat dei namar kata kadau ngilet ban ngimi ngile job ya kata ka election hagata ka test ka baningkong tang saungut kiemeli bakani ka de ka test ka ba ar ka ba upat ba ulayo hadin bangila pensyai ngila hikai hagini ki ar teli ki snem tam ka bangila yat lenti bat nganget balau rupat ba ula shashkor bha ulayo kembha ya ka jingi kai ka jingi klempep ka boys of the people party kan job habaro lai riu teli kini constituency mod upat ba on job ya kino kijing pen kalan ya kino kijing lambakla anam dan show bani lambakla kini kiwe kila sedang ban penting le yu to pra marwe syapo Delhi upat ba uang tep pule ayu tep unle ayu tang bangila rai ban penjob yu pra kita ngade ke jubab balai upat ba uang ta nomor upat ba hi ula jubab uang ngilamat ya ke kongres katu ngilamat ikini kiwe kiseng kani ke seng temai ka bang ngimpat persyang oh kila sedang banong la manu la ukpa obladon katsan snem ne la ukpa obladon katlai snem kila sedang meninujor te upat ba on ai ke jubab haka kat kendai trik
manu bakamla oh kita tiang ya ke jing slur ke jingi kita tiang namar balai ngiyong bah ha kawai ke sni au pai ba open job ya ke VVP ya ke MP election klem pep ha kawai ke sni nge sensar ya ke jela ke jingi ni kam try namar ni tip bangin sala ban sensar ya gari ke jingi oh kani ke kentien ke jingi kum kinongelam kala penduk thia ya kinongelam jong ke NPP ki boong ani kini telah kum ki Taliban ani ki kam try be balai ni kam try naman ngilai i lupa bupat ba ulapai singi barupat ba unum i yangi dalele kilawat tigi but ki babon rukom kilasdang ban kentho bas ngau lingo bagila mi kita ki jingken tho naw to MDC barem juga sning ban ong bangalap ka kam ka ban ningkong ka bangale kum CM mapo district council kade bangala wengkam mi kita ki khasi bat bangala bam klop ya kata ka pisa lai phola namar kane kalong ka jingken no ka bakam ka bala yalam bakla ba ka pintho bria yanga menen ngala de ban ai ka FIR namar kini ban snow thu ike bagi keren ngala ai ka FIR bat nganum song thaj kat hadu bangandala ban pen mi pau perthei ya ga jingkren song kini kiriu ki besikwa tang menyelam bakala yau pat ba snow lingo arajar khatsau ngalong CM minta arajar arpusau hadin siposnem komu CM habangala yo jingtip bakala don ga jing persang juga isi ka menshwa ban thit ya ka jaga hapo mau kerwat ka bari ka jaga pedeng ka basuk iginong lek nongwan ban pli ka tanat trikam juga district council tengala pha to kit bat gila syam ba don shisha ta ka jaga bat ngala ong ba ka bha bangin thit ya ka ta ka jaga namar ba kon suku pai ba i perkhat nam ta ka bit ka biang jo pai ba pada kata ka por ngala ai kata ka jingbet na galang jo kumno bangin pendap iki kam ki jam dai tang ka to ka ne por ngala dep ban ngala syong thaj no ngala hiar sukino kumu CM minta kiong ba kaja nomor mla banyo ya kata kajaga ngong minta la da si posnem upastor la ni upadar la pinyatho iki brio hadin si posnem sandrusnem kaja ka kot yatho ngno upadar ba pinyatho keno pastor punyatho atau kam nade ka kamram jong district council ban penbet ban penbiang ban lek ban shim tra ya kata jaga ban lagi snow ba shisha ka pisan ka district council kalami kan ba khanthit ya kata jaga ka ja kidon hok ban ai ka FIR balade ban keminga balai menta si posnem ki keren ya kata kimut tam ban super commander ko ki pat ba ya gani hi ka benta nganum i bakan syukut tang kanya election upat ba uday ban syai lala shisha ban pin shisha bau barden ula bam klop ya kata lai paula ngamdai tang bangan priang ya gajing pin sitom ngan sange no wat na kani ka kam sakri pai ba ngamdon hok bani perta ya ga shisha ka khadar ka baku namar kata ki bakum kini ki jingalam bakla ngim jumlin nagaliang gajing ngim jukno oh ba prestun uang kumno deputy chief minister ong balada uba arden ula aban pinsisha banga bamsap nga kloy ban ya sukino kum emily ngimpat jer kerteng de mangi ke kita ki bamsap ngiong ngine khonya ka thma prasha e ka bamsap namar ngitip pagadon ka bamsap ka bashir khai ka jela ga jingi imat pangikren bamsap si bamsap dung gumno man ong man na klan bam ladala ban pinsisha dengan hiar sukingi klampat ong uai babam sap tamangyong lado pat ba u alat yangi bangin sinshar ngien kelilo tiga bam sap balada tau deputy chief minister bam sap rungin ma bihre ada de mano tang bahadu menta ngimpat keno yano ru ngimpak jer kerteng yanu ru ndai ngitip baga jing bamsap ka shirkai namar tangi don kami ka bor bangin kli pumno la penjar ngai ya kata ka spa nagani ka ri ka jing balai bau pai bau buduk balai tang ka tu kani pat ki ruspa ngine wat kai daga no kalim tigi spa dai nam dai
Nanti buat kita istam na. Daga day ka ba Shule Avenue 5 ba? Daga day ka ba Tristam ngin top met ngin I award iki. Day pat daga linti bam day tingin penbait ke. Kata ka day ka bangingilet ban kren show 5 ba. Namar kata daw 5 ba bit kat ni menta. Pila pai yeng scam wat num pensngap syaga diang syaga man mang ni syaga mat. Namar ngam tip aduk kanu pin kot bor ban sngu tu. Wat ai bagajing ardatien kan sedang ban wan. Haki 5 ba nong kersaan gibi yengi kinong lam. Namar aduk menta nyempat don kanu kata ka ka jingle ka jingi ka balong persya ya ka jingbet ka jingbiang lani ka jimentoy jo ba ni kwa khanang namar da banwa nang ni da kwa ba pin snow tho ba pin da rung hakata ka party ka jingi da ka jing snow tho da ka jing champang mdei ba piwan ban bot yo nu mdei tang namar bo ba isnei la rung sengi pidei ki nong bot yo ba isnei ki perlok o pinya bot lang la mi ba isnei pini mi lang em kum kata ngim kwa waru ba isnei la rung sa party de ban rung da ka jing snow tho mapilu pidei ban rung da ka jing snow tho mendaga party ka pendrung khot pada ka ju ka por kadang bat ya kata ka por haledi bala dikini ki bala pendrung khot sega party ki wan penban da ka no ka jingmu ban mentoy la ding gim pediang ni ba kum kitaru kata ka de nong rem ka ju ka party nyen weno ya kata ka jinglong khot nyen pen pai no wa ya to ka pisa ka ba geli rung khot no ngi kwa ba ki ba wan rung sa ka party ka de bet thong ka thong gorong bangin ni trailang bangin ni kun ban pen klan ya ka party bangin yo ban wan ra ya kata ka jingkla bat ban wan ra ka jing senchar ka ba khoj ha ka jilag ka jing senchar ka ba khoj kan pen mentoy ya baro kinong shong snong ngi ngem kwa ba ka spa ka ba play la kerku ya ka ri ba ka jai ben ri ba kan lek tang ha ka wi ka longi nangi kwa bu nong song snong baro agar gari oni yo bentalem ya ka spa ka bo play ula kerku ngi tep bo play ula kerku ya ka ri ka be ya ka jingi ngi song menta na markata satang ka sarkar ka ba kumnu satang ki nongalam ki ba kumnu ko ki pai ba be jonga ki balaban klipat ya ka nigari kumba galong mentahi kamdon daga weipat bat nga i bakat banang mi kisni hagan election kam tam ka bamata ka jinge kon kalong bet ki party baro persya ka BBP baro ki ther tange ka BBP imat ka RDRU kanum snoper la job ka MPP tang bandrem ka BBP imat wat ka kongres ru kanum snoper la darem yeledi tang ban job ka NPP imat ka NPP ru tang ban job tang ban imat kamar job ka RDM lelei tang ban rem ka BPP menta baro na preng jongki ki bu thong ba kan rem ka BPP balai baki ting namar ngila adep ban krenshai ngiting i krenshai habashai don ka wei ka MDC kan pay ka baong gumno hana ka por banga long CM mga let jaga ta ka meeting barden wong pilaiwan mapiki Judas wan rong pinyo na ka to nung alam bunot bay banong pak pile Judas tengah ong ite ngate pile asap habong de bandon nung alam bunot bay banong kyo nate hanang ila ekla badut badar na ong bay ingi oh pilawan ki Judas rong ta ngami osno don ki ong nga te lada pilai long Judas si pa ba am sa bishar mo senamar kata kata ngi kren bay ngimrit ban kren ngi ong bai aga jai benriu baga jing shane aga jingi kamde aga jingla aga jingi kamde aga jing start ngim le ran ban ong bangi shane how play ubangi shakri namangi so tho de stang bor play kaban penkelai aga jimot ka jiprkat jo pai baba shisha play ro snap aga jing dawai aga jingi oh kala don ga jingkala aga rukam perkat jigi pai ba kadon ga jing ki phalo aga jai benriu ka ba ishur kai kat hadu ba menta la shue pai ga stang show pra kat badan meeting uniu pra la krumar lot wat kitu ki officer ki badan duty election ban pek kita ki jinglang jo pra arpo sao khat khandai arpo tali ki meeting si kaya be kumno kame se ndang kataru lay plan se kumno te ban lay perkhat selek e balai lay lengo wat u deputy besar long te nga keren tang katu ni tri meeting nga snow tau urendang la set soro ni sia si pertama si kumno meset rendang ke jingker khu ko bangiyo no tau nong tau jingi isno ban aingo yo play mo
Ya yu boleh mendan tak kau ipat kau bagi mereka dia mensim kau bagi terang ni kemen bani shem bagi pat ba bani ok bani slok bagi bani ok bani hikai ki nama tangi lek ni tu yu pat ba kau melong bani kran sharu bala dengi wan mengi akabor lalu pat ba u ai ngi ke jing shania bala dengan VPP ke sensyar kan pe ya ke bamsap kan pe ya ke jing dok kan pe ya ke jing lek siliang kemat oh bun ki beting yo syape kadai ke jing ting yo syape namar kata katau menta ka thong go jongki kadai kumno ban pendrem bat kala jang ala mat yaledi hakat snem arjar khat pra ala rem nyau pendribut kadau bro kalong bagiong mla ban pendrem yu arden lemda nyelet lang saju baro ki penkala ya kinong kersan ke jengki kitu ke bamut ban kersan bom em lek no satai mlong nyem don jaka kitu ke bamut kersan kti em nyem don jaka lek no satai kelami kabakum kata ka jing perkhat mar ka thong ke jengki ke dei tang ban penrem yau arden tika thong ke jengki ni parti mentaru ka dei tang ban penrem ya ke VPP nganum bakla banong bala syai kamit la sisik minmit kenya bon kam ban pen phai kinong kersan ke jengki sha kanu kono ke parti lesi kaba kidang ya ken menta ke ke bandang kam klan bania kun pat upra tandre kumbolong menta ti mat upra on kawe lot de le lot du kumbolong menta tu upra pindewan lang ne plan maroin kawe on kawe bat kanum don shu dagawai pat kalinting ile I ya kata ka jingkershan kaba klan jogi pat ga habangi wan bat habangi lek keleng keleng ngim ju khuslai ya ka jing don na ka jing bam don jo pat ba namar hangi ban job kamdei ka jing mento yangi ban rem kamdei ka jing do nong yangi ko ki pat ba na ta ngim ju ting ding ile susnu ibari ki ding ding ile maroeng hangal jangot ni let meeting ngim ju kwa banyalam nong bot ndai kini te kita penankam degi rekpa mano bujur syait let riam prek ngam seorang let ni syait let riam prek kidon kitu ki pedit besyang mo let riam mi kitu seklau tama mla ban let klembra ya kitu ki rekpa ni hapit nomor kidai ki belas set hagiro kenang bakin pa kin kro ya kitu ki prek bagian wan sno ha kitu giding ki bangila penpur dagat menta kilami kita kirek pa kibla pa msotu so tau su don kibla pa penmelung don kibla pa banwan ra kata jing snow para banget oh tau nong lam balang jeng yu sakran benni snow ku ban yam kimi bonsur kita kirek pa Nriyala di kimlat syuk kila syaset kiko ban rem suni pedang lak lui tendrai ngatip bagi nonggershan jongga voice of the people party kemdai kito kibala syaset ro kilong kum kisiar klau kibadang ya lak lui halaga jongga mon namar katau ki rai kat kum ga mon ka bastat ka jongki bat omdon balak bante ban kum tengani ka por ko ki pai babi ngam kwa ban keren jrong namar bangin apa ya be pat sikwi ki jinglang ngai sudon tang ban ai kuble bat ban kerpat tong ini pen klan ya kata ka jinga sat ka jingi boble ban ya sat namar ka don kam palat ka jing snow thu jong ki pat ba jong ka jat mriu bangin umle sting hagani ka MP nglawan ra yuni unong elam mu jingi ngi terwa yuni unong elam jingi bangin ya pa yu ubong long rang etai siapa parlimen bara bengi pai jika kerdan puli ke jungu oh udai sisa lesing alam nong kena samla berminat nadu benang puli nadu ka kapol dang le school ya ka matric ulah pendap aga first class ya ka PU lani kata ka pre university ka bangi ang menta ka 12 ulah pendap aga first class 10 position ulah rung aga top 10 lolong first 10 lorung kata kal top jongki first 10 nang ta ya ka become ulah pendap first class third position lorung biang aga ta ka top jongki first 10 nang tahu lepas ke MCom maka first class lepas ru ya ke MA hak economic kamu don artli kita ke master degree lependa bro ya ke PhD lani kita ke doctorate dan nomor kita ke tahu yo kita ke nam doktor oh kamdai ta ke jing start ke bang Iwan ban sarong ni sngongu you play bang ila ban trua sya ke judge ban riu lingba ke party ke jingi yau ba kumuta urang ba ubla bit kata ke kerdan puli hendai ki don kamru segi wei ki jinglong ki bangi pet ni thau la udon na em kita ki jinglong ba ni shem udon u ya ke jinglong jo ke jingket kli
udon ho ya ke jinglong ke balaban shania but udon ru ya ke we ke jinglong ke don kamba yang i kinongelam bat kata kalong ke jinglong ke ba scam jingmut oh don shibun ki ba kamel di bagi ba scam jingmut mre oh ki ba kamel di bagi long kinongelam dei ki bam scam jingmut rung mentah hakani ka party namar balai ba iklan dai thu pangani ka party kala itolot lamino kum kita kibun pipet ki bayren ko nagan ringi la ya yang ba kan ni kalenti ola bun ki ba benyingi ki ba ngaku aseng party klempisa sepe por bile election mengi kyang nya kanu edim job dan bang tang sisit lani kinum job hi tang sisit ru Daladep collection ki kindi threat bangi job sangut ki emily Daladep collection bangi la job sangut ki emily kidang pek po hiangi kini ki parti ki basensyar khamtam ke NPP le ke seng ruspa tamo ngin sei pikai kat no kin shan kyong kinamot bangi release din bos lang trai ngim dei ki bakum ta ho kinongelam joka boys of the people party kidei ki baskem jimut ko mangila kren supai ba ngila yaine bat ko mangila mi ngila yakun ya ke nam ta ka jimato jo pai ba ngange jo pai ba umpat klet yak arspa arpuai kenta kabang ila syatkan kum kinongelam joka party bat kata kanumi lamdang idei ki baskem jimut ban yakun habang isgo kia ya ke jinge ji kon samla ngila job haga jinge lenti ke jingi batang hakini ki arsnem batang hakini ki kindia por ngila job hagi babun gibenta ngila job haga banyila la banwan ra ya kata ka dur ka dar ka ba itnat jong ga jinge tli hapreng ga jat pendri ke jingi kendriam upnaru boy war umramu lingam mentangim snow perdong ngim so per snong shu ngila wan lang haga lama joga boys of the people party ban peni bamenta ka jat menriu kalaya teli oh kiriu temen ki baladon nadu ka pori ki estate ki ong impat jui ka jinge teli ko makani ka kenti ka bamenta ong isno ban aingo you play bangila yo ya kata ban i kata ka jinge teli jong ka jat menriu but nila thau history ru bakini ki badan ka bor kimla banlen bahkan ni ke election MP ke bamenta kade ke election MP ke ba kruitam namar balami kata ke seng kemai ke VPP namar bangilala ban pensyai ke jimut ke jiperkhat ju pat ba bau pat ba un snu thu bau don kam ban simkia ya kan ke election oh ngahap ai kublai kerpang ya ikertong jong ke NPP imadam balai ngahabalai kerteng ke kublai kerpang namar ila depen bena lupa baga VPP saungut kiamali UMP kinile ayu ya kata ka artikel la Spanyo fue ngin sajuba onda ka ayom trekam jong utau MP kala sedang menta kadang dei ka porsong thai jong utau MP jungi udang yola ban syong thai baka party ondala sedang ka ayom trekam ngin sapni ke ai ke bengila banle ni don gamban payu namar unlek balong urang etai bat don shibun ke ki jing ki bangila ikndo namar ka jing bam simkia jong kita ki nonglam ke jingi ke balik ban mikmat yang i ke jabre hang the pop parliament ngan don tang arteli namar bon ki banga kwa ban keren mereka por kamsha hang ni don ap sautli te ki mat jingkular lani kita election pledges kiba ka party kala kular bat hangi kamdon kata ka jingtho ka bangi ong bangin wanra no ya kata ka jingpen kala jat shokpa saya puli ko kipat babi kita ki party ki buan yutho yepi baka VPP on the job uta UMP kin sapen kala no ka jat shokpa tangi ala diru ki krem nuot ban sei madan ya ka mat jingkular do menta balai namar nganum bakla tarai kabat tiknahi kanlong bakim don kam ban sei kata mat jingkular namar kala kersyan ka seng BJP ki ken sa supen trekam be daga mat jingkular jongga BJP ko ki pai babi namar kata daw kom ki nong song snong ni dei ban sngo tho bangila do shibon ki jing mentoy namar ka jing ba meler kam jong kita ki MP ki jingi Shibun kitna trekam joga sarkar India kita naga jela ke jingi
ke Negrins, ke NEU, ke ICR, ke CU, ke airport di Babun. Bat ngidon ke hok kat kum ke polisi jong ke sarkar India. Bade ban bha thungkam ye ki try muluk ki try jaka sabu saw na ke shispa haga grade C baddi kan jenalong ke jingker khu ye ki try muluk ki try jaka ladengin jenla yo yau MP ubat tuklar ye ki jing trekam jong ini ki trekam ndrei om shimdon jing tuklar hadu mentah nang ta kai kebon ra jinge yang mentah ye ki kemi ki kpa kaba pendum kaba kadum kaba pen khang ye ki kemi ki kpa kalong men na gini ki snam shi snam arsnam larsnam ni ke CUT ki lale ye ke bien kini ke bapas bi become BSc kimla shu ban shulet kum to ban lek MA MSc ni MCom kiap ye le ye ke CUT kaba skosi kalong Namar baga sarkar jela kalau syupriang baik jaga taga polisi bala pa na India nang tinas sarkar kami banong to krempat penbiang ki jaga yang ki test center la syong ho ki kena jingi ki lahaban lek sabar jong de jela bon na pedeng ki kena jingi nang tendong kim tip lat kim tip leti ba teng teng ka pilot by sep don ba penbiang kala dei ban sang eno tang haga BE la ni become BSc Larayo tang ban puli laj lut hadu BE become BSc dang snobiang ndai mentali 12 kiba pas kelas 12 ru gabile ke CUT kimpadon ki center kiba piang shani ndai ke sarkar ya ganing la bra apa assembly ngla keren ko ki pai babi kiong kampat wan katakan notification lani 4 pentip kidai kita kinangram kiba apon dala poi ke om harendang ko ki pai ba bansarai kai ke ban shem jinge menta ngatip don shibun ki samlaji ki ban saput no tangga ke 12 namar kinum don la doniti banli ile e kata tes sabar jong jela kini kidai ki bangi don kam ladangin jinla yo UMP ubas ngo tu un jinla tho wod ba em ngatip ba po ke jela ke jangan ngim pala ban pediang ye gini ka sorga jela kam pala ban pendiang ye gini ki test center kumno ngin chu khang la no iki samlaji bakin peteng ye ke jing puli ke jongki o ki pai babi don shibun la piong ye ka CE don ke jima ka bakrau haba ka sarkar India kalarai ban pentri kami ka CE kamla banlong banong baga CE kanum trekam hame khalia lemdang yo I ka an ka basai ba on yada ya ka jela me khalia naga CE uni unong elam jing ulai bania sat baga sarkar India banong ai ka jingada yangi haba pentri kam ya ka CE kai ka ni ka CE ka ni ka ta Citizenship Amendment Act lani ka jingpen kala ya ka an balong trashnong hari India balai don kam banon ra ai ka ta jingpen kala ya ka ta an balong trashnong namar ban penlong trashnong yu nong Bangladesh, unang Pakistan, nong Afghanistan, balada petcha India. Kat nungut utaw nong Bangladesh, bagi tagwi kila don ha India menta. Kat kum ka jingbatai jung to Abu Barkat, ubri professor jung economics department apo Dhaka ka bumut po Bangladesh. Uang batang nadu usnam ka kandai spa andru pusaw. Hadu arjar khalai, la don hadu katway 0.9 million ki nong Bangladesh ki bala petcha India. Katway 0.9 million kamut kanu, kamut shispa katlai lak kila don na India. Ka sarkar Assam kongin pentrai kampura. Kamut ngin pelong nong India itu nong Bangladesh baro oblasa hapo Assam kai ke menjala daga Assam ka pensyong hagi jaga kaput jongi shispa khat lai lak kidona India kila bendona Assam arsan lai pulak menu bentip ngimpat tip ke jingkhen but ko kipat ba lada ulalong nong India Assam don la jingi banong wat rung semeghalia lemda layada yangi ni don kam ye ke jingada ka basai ko kipat ba namarta ko kipat ba ka don ka jingma ka ba ni don tang ba khat san lak ye kum ka jingele ka jingi menta ka jingi khun ka jingi menta ka thma ka jingi menta ka dei bangin bangin ne bangin sa nagatara ngi bu ya kata ka vision lani kata ka jingi jingai ka jingi ban penem ban penbha ban pen kelado don kam banyada ya ka jabri bagan im ni ong ka kten pareng kata ka jingi khun fight for survival ni don kata ka kep ka bangin habe khun bangin im nagatara ko ki pai ba nanget ba ka ai bangi bu ka party kam dai da jing start priu ka de mayan blay ka blay lam me ka jimut jip hatmi bagani lam me ka ri ba ka jabri tengam ko shuban krenjrong anumot banan pelengkot no otomatis kumno syukumbang man kumto kuran syukum keren man so nganget kunum ya dom himo te jane slim kumtu mendi boleh bandrung hapata wong andi tangsi tiak asyong nang bang man ka banang te kai kebangadan ban kerpa di pikalong tangan ni what last thing ya ka khat kandai trik
Wadong ani ngalahun ka mensim bangalai bariki boy barden klem tebut te kata ka jinghun gam dan jingmut. Wadong bala job lupa imau ni pra ya me ya kwai no em sange kali kwai ka kandai terik. Nayong ani la job lupa ya eli sa jan yang ngabat par ngut le yu em sange sa jan ka kandai terik. Kat bam padet tebut wa dia ka jarum nai pat bam. Hang tate ngene job don burom. Tetong ini yang lang banyi kini dalam juru parti. Shua bangan penkot yang ini kecingkran dia. Ngene perta ebok, ngene perta edau. Bat lada kalong kepala ate. La itnat bahyar sama dan pi kami nanti. Kita ini badan setai ru ewan lang sini. Lari kita badan jimut ban kersan. Kita badan sedih ru kini runglang. Sini syakmat kenang bagan itnat kani renti kata kajinga perta pra kajungi. Tunggu kepak tangguta. Halo, cek. Naik kan try kan. Wan lang sini kita ibran sekendro. Kiba kwa benidon benta agat ma persyai ke bamsap. Hagata agat ma persyai ke jingduk. Hagat ma persyai ke jingle silang kemat. Kini yang lang yang suahang ni saya keplay. Ngene atau yang lang ti ngene perta ebok. Ngene perta edau. Bangi kinangalam jaga parti. Bagari kanim. Baka pateng kebanuan kan sengan. Ko kipai babit jangan. Yang lang, ha? Hai. Wan lang mo. Ablay wan lang. Ale. Kiba sidin wan lang sini le. Ale. Kani kalong nam ta gitu kiba kwa benedon benta. Kiba kwa ban pika ja song aki. Ngiting larai benedon benta kat ma persya ya ka bamsap. Ngilarai benedon benta kat ma persya ya ka jingduk. Ngilarai benedon benta kat ma persya ya ka jingle silang kmat. Ngenum long tang kinong pika ya ka kat ma. Dainam daine. Te to. Hagani ka por ka bamenta ngilangap kita ginangawan. Wan lang sini. Kanlong gasni sa jingan mau. Bangani ka rai ka jingi gani ka por kam dei ka rai ka ban lene. Ndai ka ban pindik na bagi long dien man dien ka jingi kinyo ya kata kalawai ka basyan bat kalawai ka badan jingkermen. Bat kumjuru namar bahagani ka singi kirki ka jingi be kam ka jingi nganyet. Nginumla bani kuplay marmet bat pi baro. Mo sim bagani ka jingai kublai ka jingai phi baro ka ka por kalolong hi ka jingai kublai kti mar kalyang bat nginangi kundo hi namar ka politics ka jingai kam dei tang menta ngene kundo bat ngina ka por nginyo hi bani kublai kti mar khmat ha ka wei pat ka smi namar menta ngina ban be pat hangte po YMCA ka don skoi ka jinglang bat kalinti ka menta kam dei kalinti ka ba sup manginya teng hapo linti ka don ka jing sakut kali ni haban be ega meeting hang te don san biji nang tung in haban be skoi ega meeting amolai nyog ji ting haban sia mare te tang mani khublei ti ru kala simple be ga sab san minute ka budunai te nga shimmi gane ka kabu gane ka por na galyang ga jong ka party ba kinolam baro banai khublei ker pangai pi baro ki pai ba gre je ki jongi ki bal ai gane ka jingkershan ba ki balarai kot long kat balong ja kat baja bangin ai ka jingkershan ya ka party BPP bat bangin shoni ka shop ka jingi haga dor ka jong pra ha ka khat khandai trik tongi de pertalang haga ne ka por ka bamenta ya ka shop jong ka party ha pra sai shisin ha pra kublai shibun ublai on kurkuyi pi iwe ka jingalang kalawai